Ki nongñiah taxi kamai running hapoh ka shatri jong ka Running Mawlai Town Association, ha ryngkat ka jingkyrshan ka East Khasi Hills Local Taxi Welfare Association, mynta ka sngi Balang ka 21 tarik Nailur 2023, ki la mih paidbah ban pyrshah ïa ka jingbym ai jaka ïeng ban kit bad pynhiar ïa ki nongleit nongwan ha Motphran. Kane ka jingmih jong kine ki kynhun ka dei hadien ba ka MUDA ka la pynpra shuwa ïa ka jaka pynïeng kali ha Motphran, bad ka dei ruh ba ka tnat pynïaid kali ka la ai jaka ïeng ïa kiwei pat ki kynhun kiba ju ïeng ha katei ka jaka, kiba kamai sha Lawmali, Jaiaw bad Mawlai Mawtawar. U Bah A Kharbani, General Secretary ka East Khasi Hills Local Taxi Welfare Association, haba kren sha ki lad pathai khubor, u la ïathuh ba na ka liang ka tnat pulit ka la ai jaka ïa baroh kynthup naduh kiba running bad kiba ïeng stand ha YMCA. Kumba ka long mynta, ka Dorbar Shnong Mawkhar ka la pynlong ïa katei ka jaka ban ïeng ki ar shaka. Hynrei katkum ka jingïathuh u Bah A Kharbani ba ka tnat pynïaid kali kan sa ïakren bad ka Dorbar Shnong Mawkhar ban pynlong noh shuwa tang ka jaka ïeng ki taxi kamai. Na ka liang jong ngi hi, kumba ngi la ïakren mynta bad ka Police Traffic Department, te ka la don ka jingïapynbeit ba hooid, kan ym don shuh ïa kita ki kali running ne ki kali stand, kin long beit salonsar lang kumjuh beit ïa baroh khoit beit. Bad ka jaka ïeng kin ai mynta hangtei hapoh YMCA. Bad ki kali stand, bad ki kali running. Te ïa mynta hi kin ym don kali stand, kin ym don kali running, kin ïaid lang beit kumjuh baroh. Te ïa mynta hi haba ïadei bad ine i point hi, na ka liang jong ngi ruh ngi ong ba hap ban clear beit hi, ba kin ym ai stand ïa ki ne ïa ngi hangne hapoh point, kin ai beit ïa ngi beit ïa baroh khoit bad ïa ngi bad ïa ki, kin ai lang beit hangthie hajuh. Bad mynta kin aiti pat ha ngi ki association ba ngin ïa pynbeit bad kine kiwei ki association ba ngin kumno ba ngin ïa pynbeit lang ïa kata ka line. Ïa kata te na ka liang jong ki ha, bad ngi pat ïoh ïakren, hynrei ha khmat jong ki traffic mynta, jong DSP traffic mynta, ki la kular ba kin, ki kloi ba kin ïa pynbeit lang bad ngi, te ka dei tang kumta hi. Bad na ïa kane ka YMCA hi, na ka liang DC mynta i la phone ïa rangbah shnong jong kane ka Mawkhar, i la ong ba kin ai parking noh ïa ki taxi, ym ïa ki private. Ka dei tang kumta hi. Tang ïa local, eh? Ïa local, hooid. Ka la long beit shi line nangne. Shi line beit nangne, shi line, hooid. Hooid, kane na khmat kan dei beit tang jaka pynhiar pynkhiew beit. Khnang ba ïa ki paidbah ruh kan ym don jingthut ha ka leit ka wan, ka dei tang kumta. Ngi la ïakren mynta bad DSP traffic, i ong ba ïa ki ar shaka ruh ngin weng noh mynta, ngin ai beit da ka taxi stand beit. Ka dei tang kumta. Ha YMCA. Ha YMCA, ha. Ter ter beit na YMCA, sha showroom shapoh Dorbar Hall shi. Jingshisha ka por mynshuwa hi na ka liang ka jong ngi, haba ïadei bad ki kali running ngi la wan ban pan stand hangne hapoh Motphran hangne hi rud surok. Te na ka liang police department ki khlem ai stand ïa ki. Te namar ba ki ong ba ka la don ka stand hangne hapoh parking lot. Hooid, te to ïa kata ngi kubur. Te na ka liang jong ngi ngi la shu ïaid running beit. Ngim ïoh ka jaka ïeng, shi katta ngi ïaid running beit. Hynrei mynta pat de ba mar shen dep pynpra ïa kane ka parking, kumno phi ai jaka ïeng ïa ki pat de hangne ha rud surok, hynrei ïa ngi pat kumno phim ai ha ka por mynshuwa ba ngi ïakren. Te kata ka long kano shiliang. Te na ka liang jong ngi hi ngin ym pdiang ïa kane namar ba kumno kin ïoh kamai tang ma ki, hynrei ma ngi ngin shu peit kai. Ka jingkwah jong ngi ka long beit ka dei ban long salonsar beit. Ïa mynta kat ym pat dep ïa kane ka parking, ka dei ban long salonsar lang beit. Bad ïa ki bad ïa ngi kan long salonsar lang kumjuh. Lada ïa ngi ym don jaka ïeng, ka mut ïa ki ruh ym don jaka ïeng. Kin hap ïa running lang. Lada ïa ki kin ai jaka ïeng, ka mut ïa ngi ruh phi hap ai jaka ïeng. Ngi sngewthuh, haba ïadei bad kata, ngi sngewthuh na ka liang ki paidbah ruh kin jynjar. Haba ïadei ka ïaid ka ïeng naduh ki kali ruh kan block bha, kan ktah bha. Bad ngi hap ban mih ruh kumne ban pyni namar ba lada mynta kin ai stand ïa kine hangne, ka long double parking mynta namar kine ki auto rickshaw ki la dei lypa ki permanent naduh mynshuwa. Hynrei mynta kin wan kin ïeng sa ki taxi hangne shiliang ka mut ka la nang jur shuh shuh ka block, ka nang thut shuh ïa ka lynti ïaid lynti ïeng ka paidbah. Te na ka liang jong ngi ngin ym pdiang hi ïa kane, ngi ong ba ïa mynta hi pynïaid salonsar beit. Ngi hap ban mih hi namar jingshisha ngi la dep ïakren shuwa shuwa ban ai stand ïa kine hangne, ngi la dep ïakren bad i in charge jong ka Lumdiengjri Traffic Department, ngi la dep ïakren ba ngi ong ba lada phi ai jaka ïeng ïa ki hangne kan ktah bha ïa ngi ruh namar ba ngi wan kit ki passenger nangtei napoh Mawlai, tang jaka pynhiar hangne ruh ngim ïoh. Ki passenger bapli kin tang pynhiar kali ruh kim ïoh jaka. Te kan ktah bha, ka ktah bha. Te na ka liang jong ngi ngi ong ba ïa mynta hi lada long ngin ïa mih beit kawei ka sur beit shuwa ba kan long salonsar beit. Bad ïa ki bad ïa ngi. Kan ym noh shiliang ïa no. Ka dei beit tang kumta hi. Ym dei ba ong ba ngi bishni ïa ki. Kam dei kumta, hynrei ka dei beit tang ba ïa mynta shipor hi katba ym pat dep ïa kane ka parking ba ki ju ïeng ma ki. Te sngewbha nai pynthut lang ïa ngi kiba running man ka sngi. Ka dei beit tang kata hi. Na ka liang jong ngi hi ngim tip hi ki ïakren ne kim ïakren ma ki mo ïa kata ba ki. Oh, ïa ngi te ngi la dep ïakren. Ngi la dep ïakren. Ki pyrshah beit ïa kata ka jingkren jong phi ta ka daw. Hooid, ki pyrshah. Ma ki nyngkong ki pyrshah ïa ngi ba ki ong beit kam long ïa ki, kan long beit tang ïa ki hi. Ïa ngi kam long, ka mut ïa ki kan long. Te kata long, hooid. Te ïa kata ngim lah ban pdiang, ka daw ba masi ngi hap ban ïa mih lang kumne.